Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ko ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla kynthei bad shynrang, U Jisu u ïeit ïa nga, u ïeit ïa phi. U sngewsynei ïa nga. Nga im, phi im ha ka jingisynei ka jong U Blei. Nga sngew dei ka long kaba dei ïa nga ba ngan ai sha U Blei ka burom, ka burom kaba nga tip ka dei ka jong U Trai. Khun kiba siewspah ka jong U Blei, pyndon burom ïa U Jisu. Leh burom ïa U Trai jong nga jong phi, ba u long U Jisu Khrist. Kane ka por U Blei u ai ïa nga ïa phi ka por kaba kordor, ïa kaba ngin ïohsngew, ba ngin shahshkor ïa ka khubor ka jong U Trai ha kane ka por kaba kynta. Ka khubor ba U Mynsiem U Trai u buh ha dohnud jong nga ba ngan sam hapdeng jong phi ki long kpa, hapdeng jong phi ki long kmie, hapdeng jong phi ki khun samla kynthei bad shynrang ha kane ka por kaba kynta. Ka khubor ka long, shaphang don jingmap ïa u nongpop. Ka don ka jingmap ïa uba pop. Ka don ka lad, ka don ka lynti, ka don ka kabu, ka don ka jingisynei, ka don ka jingsngewsynei ïa u nongpop. Ka don ka jingmap ïa u nongpop. U Jisu u kren ïa kine ki lai tylli ki kyntien. U Jisu u kren haduh lai tylli kine ki kyntien hapdeng u Kpa, u phai sha ngi, u ai ïa ngi kata ka jingai ei, ka jingmap ei. U ong, ko Pa, u phai sha u Kpa. Ko Pa ba ïeit jong nga, ko Kpa uba ha bneng, u ong. U phai sha nga pat, u ong, map ïa ki. Map ïa ki. Map ïa ki. U Jisu u ong ha u Kpa, map ïa ki. Bad u ong, kim tip te, kim tip ïa kaei ba ki leh, ïa kaei ba ki la leh, ïa kaei ba ki leh, ïa kaei ba ki la leh. Kim tip. Une u Jisu shisha, uba ïeit ïa nga, uba ïeit ïa phi, don jingmap ïa u nongpop. U Jisu u phai sha u Kpa, u ïasaid ha khmat u Kpa, u ïasaid ha khmat u Kpa, u ong ban map ïa nga da kata ka jingïap jong u, da kata ka jingkñia kaba em, da kata ka jingaiti ka jong u halor ka diengphna. U ong, map ïa ki, kim tip ïa kaei kaba ki la leh. Kane ka nga ong ïa phi, kane ka dei ka jingisynei ka jong U Blei. Kane ka dei ka jingisynei ka jong U Trai. Kane ka khubor nga wanrah hapdeng jong phi kiba ïeit ïa U Blei, kiba ïeit ïa ka ktien jong U Blei, kiba sngewbang, kiba sngewthiang, kiba sngewdonkam ïa ka khubor ka jong U Trai. Kane ka khubor nga wanrah ban sam hapdeng jong phi. Nga ïawer ïa phi bad nga ïakyntu ïa phi. Pyllait ka por ba kordor jong phi ban shim bynta ha kane ka por. Lyngkot ba ngin pyndonkam ki shkor jong ngi ban ïohsngew ka ktien jong U Trai. Nga ngeit na ka jaka kaba phi don, U Mynsiem Bakhuid u don bad phi, U Jisu u don bad phi. U Blei u ïarap ïa phi, U Blei u kyrshan ïa phi. Ka ktien ka jong U Blei kan da kyrkhu ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Shuwa ngin poi na ka bynta, nga pdiang sngewbha ïa phi, nga pdiang ïeit ïa phi, ïa uwei pa uwei baroh, da ka jingïeit ka jong U Trai, da ka jingïeit ka jong U Blei, da ka jingïeit ka jong U Jisu, kaba nga pdiang ïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi. Nga ai khublei ïa phi ki long kpa, nga ai khublei ïeit ïa phi ki long kmie, nga ai khublei ïeit ïa phi ki khun samla kynthei bad shynrang. Nga ai khublei ïeit ïa phi uwei pa uwei baroh kiba sngap, kiba shahshkor jong kane ka por kaba kynta. ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba im kaba don bor ka jong U Trai Jingpynlong Jisu Khrist, nga ai khublei ïa phi ha kane ka por kaba kynta. To ngin ïa poi ka bynta ban shahshkor, ban ïohsngew, ban pdiang ruh ïa kane ka khubor ka jong U Trai. Kumne nga ong ïa phi, ka khubor kaba nga wallam ha kane ka por ban sam hapdeng jong phi, don jingmap. Hooid, don jingmap. Hooid, ka don ka lad, ka don ka jingisynei, ka don ka lynti ïa u nongpop. Ka don ka lad, ka don ka jingisynei, ka don ka lynti ka jingmap ïa u nongpop. Hooid, don jingmap. Hooid, don jingmap ïa u nongpop. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla, hangno phi don? Lada phi shahshkor ha kane ka por, lada phi sngap ïa kane ka khubor ha kane ka kynta, nga don ban ong ïa phi, to nyngkong hi peit ïa lade. Nyngkong hi ïit ïa lade. Nyngkong hi bishar ïa la ka jong ka jingim. Phi ïohi ne em ïa ki pop jong phi? Phi ïohi ne em ba phi don? Phi don hangno? Phi don hangno? Phi ïohi ne em ïa lade? Ïoh lehse nga ong ïa phi, ïohthiah lyngngai ha ka jingkynoi jong kane ka pop. Ko long kpa, lada phi ïohi ïa lade ba phi ïai leh pop, lada phi ïohi ba phi im ha ka pop khlem, lada phi ïohi phi don ha kata ka pop awria, lada phi ïohi ïa lade phi don ha ka pop dihkiad, lada phi ïohi ïa lade phi don ha ka pop kaba thok kaba shukor, lada phi ïohi ïa lade ha ka pop ba phi leh bymhok, lada phi ïohi ïa lade phi im ha kata ka jingim jingsngewbha jong kane ka pyrthei, lada phi ïohi ïa lade phi kohnguh ka jingkwah brai jong kane ka doh, lada phi ïohi ïa lade phi ryngkang ïa ka mon ka jong U Blei, phi pynsngewsih ïa U Blei, phi pynmong ïa U Blei, kane ka por U Jisu u ïeit ïa phi. Ka jingïeit ka jong U Jisu, da kata ka jingisynei ka jong u, u ong kumne, lada phi kwah ban ïoh map ïa ki pop jong phi, lada phi kwah ban ïoh lait na ka pop, lada phi kwah ban ïehnoh ïa ka pop, lada phi kwah ban pynïap na ka pop, lada phi kwah ban kyndiah noh na ka pop, lada phi kwah ban isih ïa ka pop, lada phi kwah ban ïaleh pyrshah ïa ka pop, lada phi kwah ban ïaleh thma ïa ka pop, shim ka rai kumba U Jisu u ong, kylla kaba mut. Gospel Mathaios 4, dkhot kaba 17. To kylla kaba mut bad sei ïa u soh uba dei biang ka jingkylla kaba mut. Lada phi kloi ban kylla ba mut na ki pop ki jong phi, ka don ka lad ïa phi, ka dang don ka lynti ïa phi, dang don ka kabu ïa phi, dang don ka jingisynei ïa u nongpop. Hooid, don jingmap ïa u nongpop. Lada phi kwah ban ïoh jingmap, kylla kaba mut, pan map ïa ki pop jong phi. Don jingmap. Hooid, don jingmap ïa u nongpop. Kumno U Jisu u map ïa nga? Kumno U Jisu u map ïa phi? Lada phi don Baibl, na ka Gospel jong u Lukas, 23 lynnong, ka dkhot kaba 34. Ki kyntien bad ki ktien ki long kiba sngewhun, ki long kiba bang, ki long kiba thiang. Kane ka ktien, haba nga pule, nga jaw ki ummat. Ka ktah ïa ka dohnud jong nga, ka ktah ïa ka mynsiem jong nga, ka ktah ïa ka jingim jong nga. U Jisu u ïeit ïa nga. U Jisu u ïeit ïa phi. Sngap, ngan pule kane ka dkhot. Te U Jisu u la ong, Ko Pa, to map ïa ki, naba kim tip ïa kaei ba ki la leh. Te U Jisu u la ong, Ko Pa, to map ïa ki, naba kim tip ïa kaei ba ki la leh. Nga shim tang kine ki ktien ba U Jisu u phai sha U Kpa na ka bynta jong nga u nongpop, na ka bynta ka jong phi kiba pop, na ka bynta jong ngi kiba pop. U phai sha U Kpa. U ïohi ba U Kpa u ong, Ko Pa, u ïasaid na ka bynta ka jong nga, u ïasaid na ka bynta ka jong phi ha khmat U Kpa. Hapdeng ka snam kaba phyllei, hapdeng ka snam kaba phyllei, hapdeng ka jingkit ba khia, hapdeng ka pynsngiat shiah, hapdeng ki prek kiba ngam ki kti jong U Trai, hapdeng ka met kaba la wet, u ïasaid na ka bynta ka jong nga, u ïasaid na ka bynta jong phi ha khmat U Kpa. U ong, Ko Pa, A Blei jong nga, Ko Pa ba ïeit jong nga, Ko Pa uba ha bneng, u ong, map ïa kine. Lada U Jisu, lada U Jisu um ïasaid na bynta jong nga, shaei ngan poi? Lada U Jisu um ïasaid na bynta jong nga ha khmat U Kpa, lada U Jisu un ong, Ko Pa, Ko Pa, map ïa ki, map ïa ki. Peit, kaba nyngkong, U Jisu u sngewsynei ïa nga, u sngewsynei ïa phi, u ïeit ïa nga, u ïeit ïa phi. U ïasaid na ka bynta jong nga ha khmat U Kpa. U ïasaid na ka bynta ka jong phi ha khmat U Kpa. Bad kaba ar, u ong, map ïa ki. Map ïa ki nongpop. Map ïa kiba la jot, kiba la rem. Map ïa kiba la sakma. Map ïa kiba la rengkam. Map ïa kiba klim. Map ïa kiba tuh. Map ïa kiba im ka jingim sngewbha pyrthei. To map ïa kiba thok, kiba shukor. To map ïa kita kiba leh beiñ ïa nga. Map ïa ki. Don jingmap ïa u nongpop. Lyngba ki ktien Jisu u ong ha khmat U Kpa, map ïa ki. Kaba lai U Jisu u ong, kim tip. Kim tip te. Kim tip te ïa kaei ba ki la leh. Ka ktah ïa ka dohnud jong nga. Ka ktah ïa ka mynsiem jong nga. Ka ktah ïa ka jingim jong nga. U Jisu ba dap da ka jingïeit, ba dap da ka jingisynei. U map ei ïa ki pop jong nga. U map ei ka jingryngkam jong nga. U map ei ka jingpalat ki jong nga. U map ei ïa nga. A ka jingmap ei ka jong U Blei. A Blei ba ïeit jong nga. Haei ngan ïoh Blei kum ma me? Ngam ïoh Blei shuh da uwei pat kum ma me. Me ju map ei ki pop jong nga. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla, kynthei bad shynrang, nga ong ïa phi, to ïeit ïa lade, to peit ïa lade. Lada phi ïohi lada phi long ki nongpop, to kylla ba mut noh kloi. Pan map noh kloi ki pop jong phi ïa ma U Jisu. Pan map ha U Jisu na ka bynta jong phi te. Na ka bynta ka jong phi. Ba ka met U Jisu ka la wer na ka bynta ka jong phi. Ki prek ki khlong ïa dkhot met U Trai. Na ka bynta jong phi U Trai jong ngi u shah sympat. Na ka bynta ka jong phi U Trai jong ngi u phong kata ka pansngiat shiah. Ki shiah kiba ngam ha ka khlieh ka jong U Trai jong ngi. U ding kaba ki shoh ha khlieh jong u na ka bynta jong phi. Ki thap ïa U Trai jong ngi na ka bynta ka jong ngi. Ki pyrthiew beiñ ïa U Trai jong ngi na ka bynta ka jong phi. U bah ïa ka diengphna ka tyrpeng ka jong u na ka bynta ka jong phi te. Na ka bynta jong nga u nongpop, na ka bynta jong phi ki nongpop te. Ki prek ki sah ïa ka kti U Trai na ka bynta ka jong phi, na ka bynta ka jong ngi. Ki prek ki sah ïa ki kjat U Trai na ka bynta ka jong phi, na ka bynta ka jong ngi. Ki pynkyntiew ïa u halor u dieng. U kit ïa ki pop jong ngi na ka bynta ka jong phi, na ka bynta jong ngi ki nongpop, na ka bynta jong phi ki nongpop, na ka bynta ka jong ki nongpop. U sum, ki tyndung, ki jingkrung U Trai na ka bynta ka jong phi, na ka bynta ka jong nga. Te ko long kpa, ko long kmie, ko ki khun samla kynthei shynrang, lada phi ïohi ki pop jong phi, lada phi ïohi phi ïohthiah ka pop, lada phi ïohi phi dang ïai leh pop, lada phi ïohi phi dang ïai im ha ka pop, lada phi ïohi phi dang ïaid ha ka pop, lada phi ïohi phi dang ïai jngi, dang ïai moja ha ka pop, nga te nga ong ïa phi, to kylla kaba mut. Wat pynsngewsih ïa U Blei. Wat pynmong ïa U Blei. Wat pynkthang ïa U Trai. Wat pynlwet ïa ka met jong U Blei. Wat pynkhia ïa U Trai. Kylla kaba mut noh kloi. Don jingmap ïa phi. U Jisu dang plie kata ka jingkhang jong ka jingisynei. U dang ïai ap ïa phi. U dang ïai khmih lynti ïa phi. U dang ap khmih lynti ïa phi. U dang khmih lynti ïa phi. Lano phin kylla kaba mut? Lano phin rung sha ka khyrdop jong ka jingim? U ïai ap ïa phi. Nga ong ïa phi, lada phi ïohi ki pop jong phi, pan map noh kloi. Don jingmap. Hooid, don jingmap ïa u nongpop. U Jisu u ong kumne na ka bynta ka jong phi, ko Pa, map ïa ki. Kim tip ïa kaei kaba ki la leh. Long kpa long kmie, nga ong ïa phi, katba U Blei um pat khang ïa kata ka jingkhang, ka lad jingisynei ba phin lait im, wat buhteng. Wat buhteng. Ka jingbuhteng ka pynpoi ïa phi, ka ban lap ïa phi ka jingshukor. Pynkloi, to kloi, lada phi kwah ban rung sha ka jingpynim jong U Blei. Pdiang ka jingmap jong U Trai. U Jisu uba la aiti ïa lade halor ka diengphna. Kane ka dei ka jingkñia kaba im. Ka jingkñia kaba im kaba tang shisien na ka bynta u nongpop. na ka bynta u nongpop, ka jingkñia kaba im kaba tang shisien halor ka diengphna. Ka snam kaba la ai sha ka jingkñia na ka bynta u nongpop. Ka met kaba khuid kaba kyntang. Ka met U Blei u la ai sha ka jingkñia na ka bynta ki nongpop. Ka jingim, ka jingim u Khun jong U Blei uba la ai ka jingkñia kaba tang shisien halor ka diengphna na ka bynta u nongpop. Nga ong ïa phi, nga ong ïa phi, ka blang, ki masi, ki syiar, wat ngeit bit, kin ym lah ban sait ïa ki pop jong phi. Kin ym lah ban ai ka jingkñia na bynta ki pop jong phi. Kaba tang shisien ka dei ka jingkñia kaba im halor ka diengphna, kaba U Jisu u la aiti, kaba U Jisu u la ai ka jingkñia kaba im. Haleluya. Da ka snam ka jong u, da ka met ka jong u, da ka jingim ka jong u, u la aiti lut namar ba u ïeit ïa nga, namar ba u ïeit ïa phi. Lada ym don ka dei ka jingkñia kaba tang shisien halor ka diengphna, lada ym don ka snam U Jisu, lada ym don ka dei ka met ka jong U Khrist, lada U Jisu um aiti la ka jong ka jingim na ka bynta ka jong nga ka jong phi, shano phin poi? Shano ngin poi? Kaei kaban jia? Nga ong ïa phi, U Blei jong ngi u long ka ding. U Blei jong ngi u long ka ding. U Khun ba la kha marwei, U Jisu, Trai jong ka bneng, Trai jong ka khyndew, ba la aiti na ka bynta ka jong nga, jong phi, ka lynti ba ngin rung sha bneng, ka lynti ba ngin rung sha ka jingpynim, ka lynti kaba ngin rung sha ka jingsuk, ka lynti kaba ngin rung sha ka jingkmen, ka lynti kaba ngin rung sha kata ka nangbah kaba khraw, kata ka nangbah kaba dap da ka burom ka jong u. Lyngba U Jisu, lyngba kane ka jingkñia kaba im halor ka diengphna na ka bynta ka jong nga, na ka bynta ka jong phi. Nga kyntu ïa phi, naduh ki long kpa haduh ki long kmie, haduh ki khun samla, nga ïawer ïa phi bad nga ong ïa phi, kylla ka mut. U Trai buh ïa ngi ki nongpynkynmaw, ngi hap ïalap ïa phi, ngi hap ong ïa phi, kylla kaba mut noh. Wat bteng shuh naduh mynta. Wat leh bym suidñiew, wat leh bym patiaw, wat leh bym suidñiew bym patiaw. Ñiewkor ïa ka jingïap ka jong U Trai. U ïap na ka bynta ka jong phi, u aiti lade na ka bynta ka jong ngi. Ka phai ka snam na ka bynta ka jong ngi, ka lawet ka met ka U Trai na ka bynta ka jong ngi, u ai la ka jong ka jingim na ka bynta ka jong nga ka jong phi, ka daw kaba u ïeit ïa phi. U ïeit ïa nga. U ïeit ïa ngi. Ah, ka jingïeit U Blei. Ah, Jisu ba ïeit. U Jisu ïeit ïa nga. U Jisu ïeit ïa phi. Peit ba haba phi ïohi ba U Jisu u aiti lade na ka bynta ka jong phi, lada phim treh ban kylla kaba mut, phim treh ban pan map ïa ki pop jong phi, phim treh ban ïehnoh ïa ka pop, phim treh ban phet ïap na ka pop, phi ïohthiah ïa ka pop, U Blei un bret ïa phi sha ka lwar ding, ka ding ka bym ju leh. Ka mynsiem kaba leh pop, U Blei u bret sha ka jingïap, u bret sha ka jingkordit, u bret sha ka jingjynjar, u bret sha ka jingjynjar, sha ka jingkordit, sha ka ding ka bym ju leh, un thang da ka ding ka bym ju leh. Nga ong ïa phi, uwei pa uwei u bym ngeit ïa U Jisu, u bym pdiang ïa U Jisu, kin ym don bynta ha ka hima U Blei. Ki bym ngeit ïa U Jisu, ki bym pdiang ïa U Jisu, ki bym kohnguh ïa U Jisu, ki bym leh ïa ka mon U Jisu, ki bym ïaid na ka lynti U Jisu, ki bym shakri ïa U Jisu, ki bym ïeit ïa U Jisu, ki bym kohnguh ïa ka mon U Jisu, kin ym don bynta ha ka hima U Blei. Ki la long lypa kiba la kyntait noh khlem U Jisu. Lada U Jisu um don ha ka jingim jong phi, phi long kiba la kyntait noh. Haleluya. Phim sngew shyrkhei. Te nga ong ïa phi, wat buhteng. Kylla kaba mut na ki pop jong phi. Pan map ïa ki pop jong phi. U Jisu kloi ban map ïa phi. U Jisu ba map ei ïa phi. Haba phi pan map, wat leh pop shuh. Ai jaka ïa U Jisu ka jingim jong phi. U Jisu un ïoh ban synshar ïa phi. U Jisu ban ïoh ban ïalam ïa phi. Lyngba U Jisu phin poi sha kata ka nongbah kaba khraw. Phin poi sha kata ka ri Kanaan. Phin poi sha ka ri jingkmen, sha ka ri jong ka jingsuk, sha ka ri kaba dap tang da ka jingim kaba bymjukut. Ïaroh ïa U Trai. Phin ym kwah ban poi sha bneng? Nga ong ïa phi, kane ka jingim ka jong phi, lada phim poi ha bneng, ko paralok, ko para bangeit, ko ki hynmen ki para, lada phim poi ha bneng, sep ei baroh. Kam don jingmyntoi ei ei ruh em kine ka pyrthei. Kam don jingmyntoi kine kaei kaei ruh ka pyrthei. Lada phi duh ïa ka bneng, lada phi duh ïa ka bneng, kam don jingmyntoi ei ei ruh em. Ïoh lehse don hapdeng ïa phi, phi long Khristan, phi long tang kata ka nam. Ïa ka bneng phim tip nga poi ne ngam poi ne. Phim sngewthuh. Lada U Jisu u wan, lada jia ka jinglong noh, lada phi shah ïeh noh, lada phi duh ïa ka bneng, ka don jingmut aïu phi long Khristan? Lada ngi duh ïa ka bneng, kaei ka jingmut ba ngi long Khristan? Kam don jingmut. Te nga ong ïa phi, lada phi kwah ïoh ïa ka bneng, kum U Jisu u phai sha u Kpa, u map ïa ki pop jong nga. Shisien ba phi la ïoh map ïa ki pop jong phi, phi la ïoh sait da ka snam U Jisu, U Jisu un ym thew shuh ïa ka jingduna, ka jingbymbiang, ka jingryngkan ka jong phi. U Jisu u thaw thymmai ïa phi. U Jisu u don ha ka dohnud ka jong phi. U Jisu u ïoh ban synshar ka jingim ka jong phi. U Jisu u ïoh ban ïalap ïa ka jingim ka jong phi. U Jisu u ïoh ban ïaid sngewbha ka jingim ka jong phi. Nga ong ïa phi, wat duh jingkyrmen. Kumba u ong ïa uwei u dakaid, uwei u dakaid na ka mon U Jisu, u ïohi ka pop jong u, u ïohi ka jingduna ka jong u, u ïohi ka jingleh basniew ka jong u. U ong, ïa nga te dei hok ban sah larphna, ïa nga dei hok ban shah lehbeiñ, ïa nga dei hok ban shah pynshitom beiñ kumne namar ki jingleh jong nga. U phai sha U Jisu, uba khuid, uba hok, u bym don jingduna. U long uba bha. U ong ïa U Jisu, ko Jisu Kynrad jong nga, to sngewsynei ïa nga, to leh isynei ïa nga, kynmaw ïa nga ynda me la poi ka hima jong me. Kumno U Jisu u kular ïa u? Kumno U Jisu u ong ïa u? Men long lem bad nga. Hangno? Ha Paradais. Ïaroh ïa U Trai. U dei u nongkam sniew. Don jingmap ïa u nongpop. Don jingmap ïa u nongkam sniew. Don jingmap. U Jisu, haba u ïohi ba u la kylla kaba mut, lada U Jisu ha kane ka por kaba kynta. Peit, nga ong ïa phi, lada phi long kiba klim ruh, lada phi long kiba tuh ruh, lada phi long ki nongpynïap briew ruh, lada phi long kita kiba thok kiba shukor, lada phi long kumno kumno, lada phi leh ki pop kiba khraw katno katno, Lada phi kylla kaba mut, U Jisu u lah te ban map ïa phi. U Jisu u lah te ban thaw thymmai ïa phi. U Jisu u lah te ban ong ïa phi, phin long lem bad nga ha Paradais. Te nga ong ïa phi, sa shisien nga ban jur ïa phi. Ko long kpa, ko long kmie, ko khun samla. Lada phi i ïa lade ba phi dei kiba pop, lada phi i ïa lade shisha phi don ha ka pop, te kylla kaba mut noh. Pan map noh ki pop jong phi. Wat leh pop shuh. Pdiang ïa U Jisu. Ïeit ïa U Jisu. Shakri ïa U Jisu. Leh ïa kata kaba U Jisu u mon ïa phi. Kohnguh ïa U Jisu. Ïaid ka lynti U Jisu. Im ha ka lynti U Jisu. Bud ïa U Jisu. Im na ka bynta U Jisu. Ïaid na ka bynta U Jisu. Kit ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Kit kyndong ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Kat sha kaba phi leit, kit ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Buh ïa U Jisu ha ka tyrpeng ka jong phi. Kit ïa u kat sha kaba phi leit. Im na bynta U Trai. Ïaid na bynta U Jisu. Ka dei ka khubor nga wanrah ha kane ka por ban sam hapdeng jong phi ki khun jong U Blei. Don jingmap ïa u nongpop. Lai tylli kine ki ktien Jisu u ong, Ko Pa, ha khmat U Kpa, ha khmat U Kpa ba ha bneng, u ïasaid na ka bynta ka jong nga, u ïasaid na ka bynta ka jong phi. Kaba ar u ong, map ïa ki. Ba ngan ïoh ka jingmap. Ba phin ïoh pdiang kata ka jingmap ei da ka jingisynei jong U Blei, da ka jingbha jong U Blei, da ka jingïeit ka jong U Trai. Kaba lai u ong, kim tip te ïa kaei kaba ki la leh. Kine ki lai tylli ka ktah ïa ka dohnud ka jong nga, ka dung ïa ka dohnud ka jong nga, ka jaw ki ummat haba nga pule ïa kane ka dkhot. Kane ka khubor nga wanrah hapdeng jong phi. Nga ngeit phi pdiang kane ka khubor. Nga ngeit phi shah shkor kane ka khubor. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa phi. Un kyrkhu ïa baroh lang. Nga kwah ban duwai mynta jong phi. To ngin ïa duwai. Trai Jisu, nga duwai ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, uwei pa uwei ba shah shkor, kiba pdiang, kiba sngap ïa ka khubor ka jong me. Ïarap ïa ki Trai. Isynei ïa ki, A Blei jong nga. Sngewsynei ïa ki. Me long U Blei ba ju map ïa ki pop jong ngi. Uba sngewsynei ïa ngi. Me map ïa ka jingryngkang ka jingpalat jong nga. Me map ïa ki pop jong nga. A Trai Jisu, A Blei jong nga, kyrkhu ïa kine ki khun jong me. Kyrkhu, A Blei, kine ki long kpa, ki long kmie, ki long khun samla kynthei bad shynrang, kiba ïohsngew, kiba shah shkor ïa kane ka khubor. Kyrkhu ïa ki ko Trai. Kyrkhu ïa ki Blei jong nga. Phah U Mynsiem Bakhuid jong me. Un ïalam ïa ki, un hikai ïa ki, un shait bor ïa ki. Pdiang ïa ka jingduwai jong nga Trai. Kyrteng Jisu na me nga pan ïa kine. Amen. U Blei jong ka jingsuk, U Blei jong ka jingkmen, un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa baroh lang.